Kublai ya phi baro. Kamat puson jong kasengi utrai la ya basan. Ujub udai ubre ubanget hau blai. Bat ulayo isibun kijingger hu na u. Hanrai ublai ulasya bau sultan untenju ya kijinget jeng u. Haba ujub yo mat sibun kijing jenjar. Uong bangi baro yo mat kijing syam lanat. Uong ba kijing kendo ya kini kijing lanat. Kadai na kijing telat ubriu ba ungop ha kapop tenrai. Kumta ule pop upang sitom barkawan kijing yam. Ujub uhikai ba kijing la jungi banyai sya ya kijing pang jing sitom bat banjob ya kijing duna kadai da kijing long kawe jungi bat ublai bar kijing pusan man kasni ya kijing im Jesu Christ. Ka Catechism of the Catholic Church ka nambar ka ba saus pa khandai ka ong. Ba naduk basdang ka perthai kadai ka jaka yale hapdeng ka bor ublai bar ka bor uksut bar ka bor ublai ka job ya ka bor sultan. Kumta ha kani kijing im ujub ka bor ublai ka job ya ka bor sultan. Ladang ipet ya kijing im ujub yo i shai ba ujit barabor ban penso bha ya ublai. Kani ka ba pelong ya u ban yo sibun ba kijing gerhu na ublai. Paulus udai ubala khot kerpang da ublai ban yalap ya ka gospel badu ong. Ba umla sange ban yalap ya ka gospel wala ukwa ban sange ru. Yau Paulus la sya kring da kecing thrang ban le kat ba ublai uman ba ula pendan kam ya ka sap na ka benda ka buram jeng u. Kiai kijing ai ba ublai u ai pi. Hatu piale kum o Paulus ban yaro ya ublai da kijing ai jeng u. Paulus udai ubri ubastat bha henrei ukloi ban pet bas ngap ya kijing ai jeng mod kiwai. Bad udai ubri ubala ban penyadai ya baro da kijing soren. Habang ipet ya kijing im jong Paulus udai ubri ubayar kijing mod jing perkhan ba ula ban kren bad im kat kum kijing dawa kapor bad kajaka kini kijing start jing sempang kijing long ba bha jong u bad kijing pendon kam hok jong u ya kisap ba ublai ula ai u kapelong ya kiwai bas ngap ya kijing yalap jong u ya ka khobo jing pen im u Jesu Christ. U Jesu ha ko gospel u Markus kadai kabadap da kijing le jing kam kibabun bha kumta ha kani ko gospel kabamenta kasngi u Jesu upen kot bun ki briu ki badan kijing pang bapher bad ulabe krat ya baro ki ksut ki basyong ha ki briu. Kani kapani bau Jesu badai ublai upasan ubaar uslai da kijing e bad kakanrai da kijing isnai. Watla ubon ki kam banle penban uwat kapor bad kejaka bakanja bandon tang marwai banekren badla ujong ukpa. Ka Catechism of the Catholic Church kanambar kabasan spa arho kaya thu hangi bau Jesu upen i kiduksa kumnu balong kidong bod babha jong u. Kata balong kibas ngoret kibadwai borobor kiba pediang hun kat kum kijing ai ublai bad man pediang da kijing kemen ladawan kijing sya ban ben na kadaw kijinget hau Jesu Christ. Kabalang ka khot ka weringi baro banle kumju kumba u Jesu ulai kai. Hoj ngilong gibriu kibabun kambha hanrei man kasngi ngidai ban bati kerpang ya kapor ban duai marwai ban puson ya kaktin ublai ban puson ya la kijing im bad ban a ya kapor ban ya duai lang hayi ngasam bad ha kabalang.
Kidai kan kidai kita kejing ba mensim kiba penklan yengi bangin la ban ko ngu yau Jesu ban bud ya kalenti ba ula pen I lenti yengi. Kasam sispa sa pusan ha kat khot kebasan kahikai yengi ba kan don kapor bangin la ban su thu yaradi ka ai bangin le ha kejing im jungi kum no ngis ngau balai ka ja kum ne yengi Henry ublei usu thu pura yengi lada phisham jing phim su thu ha ka no galanti phinian Henry ublei utip ye phi bat phi don kam ban phai bat kren bat u lada phi ai kapor bane kren bat u phin sala ban su thu ban su thu bha yaldi ban bin sedang ban yat ha galanti ba ublei upen I ye phi hangta phin sa kemen shisha nama dei ublei ubala ban ai kajing kemen beshisha kajing penkun badengkong kajing pule badengkong kahikai haba gipahu pahai sengu ya ublei bad haba ngi syam jing bad syam lanan pha chu ublei lala ngi nget ha ublei ha ka bakut ma u unjom ya kajing bajing jenjar baro baar kajing pule baar kahikai ublei ula thau yengi ha ka dur jong uhi kata kamon ide ban ya baro ngide ban sngotenan ban le bha barobor ban pendong kam hok ya kajing ai ublei kajing kajing koi jingkhya kasap kapong kajing nang jing stan bat kiwei kini baro kilong ban pendon kam na kabanta ban yalam ya kiwei ban jan chau blei kabalai ka gospel kahikai bangidon kam ban shlei da kajing bajing isnai ban yarap ya kiwei ban ngidei ban duai man kasngi khang bangin la ban le ya kamon jong ublei man kapor bat kabasau kasam kahikai ba ublei utip bat ngo tho yengi kumta ban phai cha u da kajing soret mane bat chania a u khlem ataten number dei tang ma u bala ban ai kajing kemen basisha ubala ban pendam ya kajing perkhan basuda bat ya kadonut bat thli da kajing blai bat da kajing yaram ya kiwei kublai chibon ba ublei pun kur khu godo ye phi baro